kublai pi baro ka Reserve Bank of India RBI kalabu ya ketong bahkan penkelabiang ya kapisa sasin pan kata ka demonetization 2.0 hapo kri India brokowi kani kejing penkelan jong ka RBI kalong kalor ka pisa kot syaka pisa plastik leni kata ka plastic notes ki polymers note polymers mean plastic okay di kaniga RBI Reserve Bank of India kalebu ya gatong ban penkelano ya kini ki pisakot namar da kejing bun tanjong kini ki pisakot kan long kejing du nong ke bakhau ya kari namar babun kin jot kin subret kai kata wala gide ki notes ki shipo arpo shispa sanspa tapet andai ya mentar kentihi ka Reserve Bank of India kala rai bahkan snashwa ya ki plastic notes jong ka pisa ka ba shipho bat arpho kiweru hoit kin shna handre ka ba kham stress bat ka ba complete jingmut menta ka de be tangne kini ki artli ki notes ka ba shipho bat ka ba arpho knang ba kejing pendon kam ki pat ba ya kini ki pisa kanamlong sap e lene kanamlong leno e lada jia ba kalong kumno kumta ko kipan ba kani ka plastic notes lene kani ka pisa plastic ka ba nagleng jong ka RBI kan sop kami bat ka supply no sipo kri India hi brokowi along halor ba ki babun ba ki panong sesnong ki sape lara ki pendon kami kini ki pisa kot ki don ki ba du namar ke jing jot jingpe namar ke jing so khron bat degi wi ki down henry lada nagleng jong ka RBI kalala ban penmi shibun ye kini ki plastic notes lane ki pisa plastik kan kham suk bat kan kham ya rap shibun sha ya ki nong nong jong kari India khantam e ya ki nong bela ki ba shutap laki lakai ke pisa namar kani ka pisa plastik kam don ka jing ran kam don ke jing jot lumar bat kam don ru ke jing larong bat kam don ru ke jing jabok ini kani ka pisa plastik kan long baik ka khut kedar kumba kiwe kiri kila pendon kam ya kani ka pisa plastik kata kum kari Australia Canada kini ki atli kiri ho kinang don shibun ba kiri kiba ngam kwa banjor kerteng rei kaba kidang but menta kade ke Australia ba ke Canada ki bla pendon kam ya kani ka pisa plastik kaba kalayarat shibun ni kinom sesnong jong kategori nama kanom jot shu hot kan jot handre kan kham yada bat kan kham lai kumba ka jot kani ka pisa kot PUI menta hakani ka juk ka bamta hakapor bangi pendon kam ya kini ki pisa kot jia yu tang shu yo thep bakla kala jot lakat bat kumta tatia tekan susap no teng le ladangi kum thep bakla haki pos yo kum tan yu chain la jot lakat ladangi pendai biang ru kam long shu te kedi kejing dunong ka bakrau te namar kata lada ka RBI hi kala ban shnano igine ki pisa plastik kan long kejing kerku bat kejing arab kapa shibun sha nang ta jungi kinong sesnong jong kari namar angin la ban tengkai bat kan kham yaram engi na ka ban sep ha kejing jot ha kejing ran jong kenika pisa bat kejing jobo jong ka pisa